Ka jingpule na ka kitab Jingstad ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot 1 haduh 7. To ïeit ïa ka hok phi ki nongsynshar ka pyrthei, to pyrkhat ïa U Trai da ka jingbha, bad to wad ïa u da ka dohnud kaba khuid, naba tang kito ki bym tynjuh ïa u kin shem ïa u, bad u pynpaw ïa lade ha kito ki bym artatien ha u. Hynrei ki jingpyrkhat kiba kynriang ki pynjngai ïa u briew na U Blei, bad ka bor jong u ka pynshah ïong ïa kiba shlur bieit haba ki tynjuh ïa ka, naba ka jingstad kan ym rung da lei lei ha ka mynsiem ba sylla sniew, lymne kan shong ha ka met ba teh mraw ka pap. Ka mynsiem bakhuid kaba la ïoh jinghikai ka her ïap na ka jingshukor, ka kynran na ki jingpyrkhat thurmur, bad ka lehraiñ ban ïajan bad ka jingbymhok. Ka jingstad ka long ka mynsiem ba sbun pynban kan ym map ïa ki rmiang shyntur ba jakhlia jong u bakren nang ang, naba U Blei hi u ïohi ïa ki jingsniew ba rieh tam jong u. U tip lyngba ïa ka dohnud bad u ïohsngew ïa u thylliej jong u. Namar ba ka mynsiem jong U Trai ka pyndap ïa ka pyrthei, ka kdup lut ïa kiei kiei baroh, bad ka tip ïa ka jingkren jong u briew. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 139, ka dkhot 1 haduh 10. A Trai, me la ïeit bad me la ithuh ïa nga. Me tip la nga shong ne nga ïeng, me ithuh ïa ki jingpyrkhat jong nga na jngai. Me peit thuh haba nga ïaid ne nga thiah, me tip lut ïa ka jingleh jong nga. Wat shuwa ban don ka ktien ha u thylliej jong nga, me tip lypa ko Trai nadong shadong. Me ker ïa nga nadien bad na khmat, me kah ïa nga da ka kti jong me. Kat kane ka jingtip ka palat ïa ka jingshemphang jong nga. Ka kynjang eh ngam lah kot shuh. Shano ngan leit na u Mynsiem jong me, shano ngan phet na ka khmat jong me? Lada nga kiew sha bneng, me don hangta. Lada nga hiar shapoh niamra, hangta me don. Lada nga her shaduh tyngkong ka mihngi, wat hangta ka kti jong me kan ïalam ïa nga, ka kti kamon jong me kan bat ïa nga. Ka Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 17, ka dkhot 1 haduh 6. U Jisu u la ong ha la ki synran, yn ym lait na ki jingpynthut, hynrei kordit ïa uta uba long u mawjynthut. Kan kham bha lada teh sawdong u ryndang jong u da u mawtylliat, bad pynnoh ïa u ha ka duriaw, ban ïa kaba yn pynthut ïa uwei na kine kiba rit. To sumar ïa lade, lada u para jong phi u leh pop, to sneng ïa u, bad lada u kylla kaba mut, to map ïa u. Lada u leh pop pyrshah ïa phi hynñiew sien shi sngi, bad u wan sha phi katta sien u ong, nga la thngan, phi dei ban map ïa u. Ki apostol ki la ong ha U Trai, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. U Trai u la jubab, ba phin da don ka jingngeit kaba heh kat u symbai synapa, phi lah ban ong ha une u diengsoh lyngkhur, to jynrat ïa lade naduh dyngkhong, bad to thung ïa lade ha ka duriaw, un kohnguh ïa phi. Ka Gospel jong U Trai.